Kajing kuslai lor kajing jeleu Drok sapo kajela bat kajing syak penjat ki kun samla kadon hamat la wei pa wei nok song shnong Henry kumba kalong menta ki pajba ki ap kmi ya ka sarkar bakan wanra de Ïohlad ki bating hakni ka thma ka bau Droks uya lenti dak ba jar jar kumba kalong hakni ka jela u Drok sula depan Ksam shaman la ka wei pa ka wei ka shnong tang hasar Henry watch ki than nong kendong bat ka ba pangmet bat ka bakta mat yong ka dei ladau new jingdi ula ban pengop ya ki khon samla ki bon na ki long yeng ki baduk ki bakim don tingka pat ban pha ya ki bakirni hu jingdi shaki jaka sumar ki bangi tep kum ki rehabilitation center na ka daw ka jingrem ka bai sumar ban tep ki daw balei bayo Droks umla banele na kalyang u Shillong Mail u persang ban thaw ki lat ki lenti bani kren ba kiru shampang kumju ki nongkit kam ki shnong ki thaw parakani ka lenti layo bani kren ba wei urangba ubade urangba shnong jong wei ka shnong asor Shillong badu bolong ru nong yelam jong seng san perthai haringkat pat ka jingtep ka bau don namar udei ubala dab ban shakri ka tanat pulit haka kerdan superintendent of police badru kumbu inspector general hashwa bu unchok than nakakam uni urang ba udei ba mariaham kharkrang urang ba shnong jong ka shnong riat samthia bat hakajing ekran ulakdo yaki babun ki jingduna ki baga jalla ka shamjing khamtam mi katnat pulit akabai dei ba kathma persha yu Droks ba mariaham ulaong ka jingyo nong no Droks kalong ka bahe pa na ka jingdon kata ka pisa kam ikita ki bakhai yu Droks bakin lait Jamin bat bandong balada umla bantelakam nadu natenrai ban pendu yu Droks kan long ka bae ka dau hi te nong ka dau i ba boni ki dau ka wei hi ka long ba ka profit margin ka banu Droks si mdei tang hang ne ru ka leng ka perthai ber ka wei ngi i but kini ki bawra yu Droks to ki sakem tendei tang ka nu ki la bel but ndala sakem li hadin arsin li ti la ka long nom ka ji kai ki ba kamdan jingi ban yo ita ka bill ke and at the same time also long ka profit margin ji ka long hadu kata ka jing he but ki loi ban sakem si sin arsin kamdan jingi ki the thing is namar ka market ka don but ka market ka don kumno namar ki de gini hi ki ba pen ngop ikini ki khon samla jingi but khamtam ek bo susi ka long ba ki pen ngop se ki khna ek badang minor age ki ba khat saw khat san snem karta but kani kan nyai long ngamong ba police department khlamle ka le hi department man kapor ka ji okem ro bon dan re habakut hi lada ka ne ka action kamlong na du na tarai hi takamut man pendu inu Droks kan long ka i ba ngam num do ange phi ka ka crisis nang ka yo kam ka jing bom yo kam ka lam de ko ka factor mo tan ni ba pin chu ange ta bom yo kam ngam su de hi tambalong it is one of the factor marbali ubri kam jam tu yo ni ga ka kam ka ba la ban bun kamai sia jar jar si te ngan le yu ngan you know kan mar kam tamu khna bula di ban tre ban kta kawan ga jing le ran yu la naw yo kam yo jam mentang chulit pan ni ying la le ran te la daw i ga ni ga lat ba de wala ga di ka kam ka ba ka de ka crime kana ru daw i de ka plie ka lat lenti yu mun yo ka kamai ju tu bodi de te ka jing bom yo kam yo jam kan de ka wi ka factor tan re ngam ong e ma kan de tang ka factor ka tan mar ngi ba ki don ki bri ki bla don ka po ka service ru ki bla don po ka government service ru ki dang ngop hu Droks te kam de du ni factor na kaliang ka snong hoi ngin le tamang ngi don kam ru ki resources na po ka government ngi ju ong man ka por ngi long meeting with government ai ka resources ngi ki snong ngi ai ka resources ki rang ba snong ai ka support ki rang ba snong ngin le ngi ka kam tan rei kam poi si ka shu kut no tang ji ka we ka long ba ngim de ban Ïohlad te ngim de Ïohlad kum ni ka snong ki thao ki jongi kum ngi ni po da samthia ngi per king ba but ngi tang tip lada don ki ni no po snong ki bla ju sakem teng mun shwa ka ba de unu Droks ai ban man ta ki lalat bel ai ngi per king ma ka jing wan ki sport snong ru ngi man se na man ngi su thu bala da ki wan ki snong ki wan man pe ki ba hi ma sem ne wan jing kai ka snong bu ki sa tan re ka de ka jing wan ki de tang man commit in a crime ban de Droks te ngin ha per khat ba de wi khna snong ki ban da po snong ban ngi per king ka jing wan ki ta te la i bi man ki snong la ngi per king lai jaka la jong kan yarap sibun lor kata ula ben ram ban ong
baban chu up tang na ka sarkar ka long ka be namar don kam me ka jingi trailang na baro kilyang khamtam haba ka jilla menta kam don ni ki tiar kitar ki ba biang ban khanrai ki kali ki bawan na shabar ki ba kit yu drugs namar udrox udai wajuwan na ki jilla ki ba marjan pin up tang police department and government kam num long it's not possible dan kam hi abor khoj ngasadong gumno dan kam ki balang ki dan kam ki snong ki dan kam to ki seng balang ru banya wan ni trilang nama tahu ni nama la jelle hadu kata ba ngatrai mnut chu nu jika ka ba la ban laj nang ne kam tam po sor jungi but ka ba ngi mentali ka ba isir ke mentali ka ba ki la sar sa chi bo inong kondong ru ki ayu kunu su drop suk bandung apo ka jela ke ki dal trai ba pelong ba u drop bandung suk apo ka jela ka wei ka long ba ngim dan ni ka ta system man ong man check igini ki kali ba wan na bar ma namar bonsi ni drugs si wan nang bang ni state ki ba paramarjan jungi one through the international border urung hek ni state ki jungi ba paramarjan jungi ba nang tu dik sa poison ni sengi ngim don kata ka system ba ngin check ki kali ban wan nabar ba ngai teng teng ba ki check ki police ngai ngum support jawai se ki yo iban kem mde kata ki yo and the most important thing is that he don't come even putkan ka intelligence collection ke jongi but kata intelligence collection jungi kamnum dei kamun long tang paramangi po Meghalaya police kadi banya intelligence collection jungi kadi banya snok ti lang bagi police department jongi wi state ru I bonsin ngi tip tang state la jong ngim tip da wi ta deal dan dang ki state ba paramarjan jungi ka ba tu ba deal drugs na po ki state ba paramarjan jungi wi de kambat kaniga jingi de thit hangni po state jungi ngim don ing mukata the and kawairu ngatrai the best kadi ka national control board kabadi even coordinate igini intelligence happening ji state hi barokot kamta me north east utu we state udan ka problem ni jong kem itu briu la kud non to kamtan kata ka sharing ban ong ba la tu la na ka to we state kitip ba uniu don benta bansalan drug state jungi artatin makan don kanu sharing information kita ki the thing don't come here coordination between one state police but kawai state police kan Habatin pej bahagi kishap plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya